Kahajing beteng jong kitrokit kia nadu udoyong ranga siap bat kiwe ki kali he kibakit palat put kala penlong ye kinong yalam jong kai nyautli kisnong hapo karat sokwai ban bitar namar kajing penjot yu usurok PMGSY na umdu ban mi syapaham mauleng ar pomer na riboy district na kaliang kinong yalam hapo kasatri kasinjuk kirang ba snong raj sokwai minta kasngi kilalum sendon da kajing yalang bakerki sokwai ban persya jur ya kajing ya jong kitrokit kia lingba kate kasurong namar kate kasurok PMGSY kamdei satya balambang banchna na kabinta kitrokit kia bat mahamru bakitrok kibakit palat put bat kit ba ni uranga doyong siap bat kiwe bakim dei shu banya lingba kate kasurok bat ladalap na kaliang kite kisnong kinsa shim de kilenti beting e bat ban ujor skibor jong ka an habakren kilat pathai khubor na kaliang uba bristar shilyang presiden uba shanbor rani secretary ka sinjuk kirangba snong bat kumjuru usamla aiban kitbox shilyang secretary ka seng samla sokwai kilapin pau ka jingsngau khia halor ka jingshim kabu kitrok kit khia na ka jingbha ka surok bat lada kite kitrong kinang beteng banyat kanum slam shu bakate ka surok kanjot biang kuminchwa bat bu jing e ikipat ba balakir patru iu deputy commissioner ban shimkhia ban khangla di kite kitrong kumba na kalyang ka sinjuk kalarai ru ban bu da ka jingtho ngai ko ble ya ki ramak snong jongi badan lang hane poka area jongi akan disunjuk ramak snong bat ki EC members bat ki kun samla bani dan sendalang bangi te kani ko na kalyang jongi kum ki sunjuk ramak snong ikwa ban ai ga khobor ine ki jing pentip kino ki badon ha ka jingi ya hakalenti hakate ka srok na do aphomer hadu umdu e nama bangyo ya kani ka scheme ka ba naga ka bang ilayo na do ban swa te gadong hakani ka dain gadong ka jungi kalong ke ka ba kamba ngilman chakapo ang don ka jing e ha ka bade bat kani ka srok ka ba kelas ni ba ka jot te kani ban ai ru ya kani ka message na ne ka khubor sa kino ki bala ban kit ban ba banon kali ka jing kit jing ba kali khamtam ya kibakit ya kino kitya kiba overload nama ka srok kadan atli ki lanti bala banyaj kawe ka bala banyaj na po umdu hadu apamer kawe ka bala na umdu sa po umling ti kani kale kadai ka ba jing pentip jungi saki nang ba ken like ya kino ka jing e ka badi bat ngi kino yalam bat ka ba kino snong kamtam e akan ni kaliyo ka pang ka stop ma ka bun ba ka benta ka badan ham po kani ka ria jungi te kani kalong ka jing kan katpat jungi kamtam e ya ki driver kiba yai por sakapor bagi don ke Jepun ke jing e de galong ngane ke jing kapat jungi bat pide ban sngap bat sa skore ka ba kumjuru da ganya telang jongi lang baro badan hangne lang ba kalong ngakam ke ba job de ke ke ba khamtam e na galang ke jongi ni ban pau sakawe ke ba ya kino ke ba penken ya gani ka ani ka sunjuk ke machnong kin salek ke badan kam bat kumjuru ngkat pat ya ki bor ke ba halor khamtam ke bor sarkar ba kin tek in serap lang na ka bantang ka jongi bat khamtam e ya kino benta badan hakane ka area ka jungi e kani ka de ga khobor ka bang na klang junga i presiden ka na ya philang baro khamtam ya kini ki angyap jungi man kapor sa kapor ba ngila don ka jing ya so thu jing mut lang sang bangin lak ya kano ka jing e kalong sisa ka ba daman sim jong ka jing sokhya awan hangne na panta ka bhagamet jong ka imlak salang jong ki breu ki pai ba nong song jong ka dong ba ka than ka jongi de habang ayo snow bun sin ngala yo snow bagi pai ba nong song jong ka dong ba ka than ki wan ban ut ban nam ki wan ban complain changi ka sunjuk ki ramba snow te ka no ngadap da ka jing sokhya habai de ba kita ki illegal transport ane ki kumbang itip bai de kita ki truk duyong ki truk ranga ki bakit overload ki bakit da ki sampon ru photon ki yai na ne usrok snow jongi nrei kalong sisa ka pasusi bat nyimben sehi na kaliang kasunjuk rumah snong marmar ngila syong ya ke executive committee bat ngilalik haspot bat ngilalap sisahi ngadon kisaki bat ngadon ru ka proof ban pensya bat kum kita ki kali ki don sisa ki bayat mit na kane kasulok jongi TKI kalong sisa ka ba penjot ane ka jingtu nong ka bakhaw na banta jongi pai ba nong snong namar ban dang ka no e nidang yo yaw ne usrok na ka PMGSY scheme nidang su penchna na kalang ka sarkar PWD kala simkhia kala pantrai henry pelse don pat ki briu pat ki basim kabu pan kamai spa
naw ni usrok snong jongi ndre kumta da mensim jong jing sokya na mensim jong jing skopang not ni wan hang ne bat yelum na kalian ga sejuk rumah snong lembat kini ki sang samla jong ka snong ban khang persya na banta kini ki kali ki bayat na po umdu syar homer bangi bisni ya kita kiba im jakbo lane kiba kamai ya kata nyim bisni ya phi nyim don bantai ba kata ka jing ka business ka jong phi hende to yat dakalti ka badi hok banyan hende uneu surok jongi udei ubedlum namta karoi kapar bat kayo ka kot jongi kum kipe ba nong song chane ka dong ba ka thang jongi namar balei kami sibun ka jing kali yangi dala jot usrok yanong intendo sami hangta ki ong bat ba kirang ba snong jongi kimler lane kimnang syak thok kala yangi te dena kata kadau damen sim jong ka jing kli niwan hangne bat ni ong ni dei mangi ban sim ya karai ban sumar lane ban don ka jing kli nam taw ne surok sakano sim ngin hap pan ni hap ut sa sarkar ban wan ra ya taw surok usrok nakapor sa kapor ngilas ngol leran hendai kane kalong ka clear message bat ka khubor ka basai lengba kene ka lat kai khubor na kalian jungi ka senjuk ladadon kino ki bayai light na lor jong kane ka khubor ka bangila pemi ha kane ka sni na lor jong kane ka jingtip ngila long ki balak loy ban penkre bat ngila kre iru ya jingtho shau dc dengan kerpat ya dc ban borom jong iru lengba kane ka lat kai khubor ba in simkia bangin sapan poi ya kata ka complaints letter hakmat jong pisar te tangkane na kalian ka jonga tenga ong dak basai te nang ne shakmat snobha da ka borom ya pi ki bajumulin ban wanra ya kita ki kia kali ban penyat nang ne usrok snong jingi borom lem ya ka e ka ba na kalian ka senjuk ka sim ya kane karai pe ladap jaba kumno nyimla ban bakli lada jai e pi kum ki samla mo ki bayadon hane barok ba ngidap ka di dokumen ba ki senjuk rabak snong ki la khot bantalang manedon lang namta penpek ya kalau jika singking kajot kuar apa senong tahu jongi kamtam ne padong katan jongi bat ni ne kalian kajong sang samla senong sok khwai kabadon ro hakarat sok khwai ni kulai ban terilang ka senjuk rabak senong jok ne kadong katan jongi wal ada kadai hakapor menit ne kapor mensi hakana kapor kulai ban tur panjali lang bat ki de ne kalian jongi ka sang samla senong ki tempau ya ki susi abangi yoi bat ni asio ya kata ki kali ki bakit ilegal mo ki kali ki ba ngamtip ki wan na e bat kilek na e henry ni ba kacuan bet nane na pok serok umdu hadu serok armer kami setai henry ne kalian jungi pen pau ke jing sulsi bang haba bunsim yu ba ki kali hapor kamtam le kapor menmit bang ya yeng ni silap kita ki kali ki bayak mit 1 minute bat ni tiap ru da ka ko basai ba lada ki biang yak ta ka kot kasla ka permit jung ki kalenti kal sing ki kilap nya ka serok highway balik ki wan nane na serok snong jungi ba bu kecing kali yaki mau ada kebiang kakor kesla lek na surok mling mix stage pok kata ban dei ban wan nane na pok kadong katahan jungi kali kita sing jungi namar karawan ra ya ka roi kapar ka surok ringi ka ba dang yo dang kelung bopli dang jan ngidang yo bat ngidai ka duty jungi bangin ri ban sumareka bat menta tangkat no katne ban lang ba ka jingwan ka jongpi ki driver dei bangi bisni ya pi hendrai kadai ka hok ka jungi namar ba kadai ka lenti ka singking ka jongi jong kadong katahan jungi ban pej ban sumareka bat kadang ru hok bangin sya ipi batman ban illegal hagne kasrok snong